Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Kum kadak kajing Sngewbha ya kaseng Kongres kabas khem jingmut ban kershan ya kaseng TV ke hakapor kajing khi banthaw ya ka sarkar Menteri rangba ka jila Tamil Nadu Vijay ubere uting shop ki film Tamil ringkat kaseng jong kilarai ban ai Sngewbha ya ka Shuki Rajya Sabha kabalat tang marwe hajila Tamil Nadu. Kani kajing penbena kalami hadin ba unong yalam barangba jong kaseng Kongres bat ubadiru unong yalam jong ka Tamil Nadu Girish Chodankar ulai kendo yo Vijay kabala penmi ya kajing kentho halor kajing jit jong kaseng nak benta ka Shuki ha apa house ki kenhun san perthai kila berngem namar ki kubor jong Pravin Chakravarti uri ustad jong kaseng Kongres ula banmi kum ukertong jong kaseng Chakravarti udeiru ubalai burambha baru balai rap ban sandur ya kajing trailang hapring ka Kongres bat ka TVK kabalapan kala ya kasan Hima sima jong ka Tamil Nadu. Kani kajing thali jong ka Rajya Sabha klami hadin ka jing no kam jong nongyalam ka AIA DMK CV Shanmugam na parlimen hadin bula sha jet sha ka yeng dorbar jong ka Tamil Nadu. Kinongyalam ka Kongres klap diang Sabha ya katika rai jong Vijay da ka babatay ya katika rai kabadai kajing le kabas ngaurit bat kabadon kajing mud ha ka san perthai. Habakren chikla pathai kubor MP ka Kongres Jothi Mani uloong bakani kajing penrung Shuki kanirapan penklan ya kasur jong kaseng ha parlimen. Kani ka penklan ya kasur jong ka Kongres ha Rajya Sabha kabadai tang maka kabala ban ya penibor bat kaseng BJP uloong. Ka Kongres kelamat ikajing sya penpai din ha kabor jong ka ha ka parlimen hadin bakla ya klat no bat ka DMK bat ya so bat kaseng jong Vijay kinong ilam kinget ba kajing yo Shuki ha Rajya Sabha kan pen baha tang ya kajing don jong ka Kongres ha apa house hindrei kan penjeliu ru ya kajing trailang hapring ka Kongres bat ka TVK ha shwa ka election Lok Sabha house nem 8000 apundai bat ki Ïakhun san perthai ki bansawan ha Tamil Nadu Kerala bat Pondicherry na kaliang unong aiktin ka DMK Saravanan ula keno ba ka TVK ka persyang ban kiar na ka Ïakhun markmat ber ka BJP ha parlimen dak ba aila ka Kongres ban shimti ya kata ka benta ka jingthmu kalong ba ka TVK ka kwa ban kiar na ka Ïakhun markmat ber ka BJP ha parlimen kumtak la aila sha ka Kongres laong Saravanan uwe unong tray barang ba jong kaseng TVK ubakren klem dakwa ban penpau perteng uloong bakatei karai ka desha phang kajing penklan ya kajing yete lok hapadeng ka Kongres bat ka TVK kumman chupen kamau haba kaseng TVK kabalaya lamdo Vijay kalayo ru shispa hanyongut ki MLA hadin baka election kabadon hapadeng ka jing sngo artatien banthaw ka sarkar henrei ka Kongres kabadon sangot ki MLA haba kala ai kajing kershan kala yang skam hala kanongrem ban kershan yu Vijay ban longkomo menteri rangba ka jela kat baki we ki seng san perthai ki ba kershan yu ha ki tu ki por hi klam das kham ka jingmut